chỉ sen bắt anh đọc hai này cái gì và xóa mình đang này cái chữ hoài phải mình xem đi hay cái chân mét in pai xóa xóa chụp lại cái chữ hoài tôi cái hoài cột pa ujung abah neng lo kapok chỉ kerteng cái chame wan hima lo cái mon chame ablay ai ngủ yeme hani cái body sen bắt đọc hai cái gì mi lum lang kumni sen bat kumpai lang jong jing sang sama presbytery iron hemadan ko trai wan masikri helompong kin wan manruai baniro me kraw kerteng jame ban madio sngow de ktin jame ablay bi bandap ngi baro ablay man sim jame ki wan ban ban kraw kerteng bi en jame ko trai bi ki e por pindap ke jan met ablay kelong kiu so ya khamat jame bat shim ablay kimtang sa baro it jalam jame mar kerteng jusungi pan ni baro idwai ro amen. To nyin sedang ye ka jirwai prahem naga janmet nag dambar jirwai gila pansiem naga sauspa sauposan naga pat ngi baro gi pai lang jong presbytery kin sim talang laman ngi hanek por ngi chur jirwai ngam ya ngan ngai Jehovah cả bưu thế ngài ngát lót mà để cô ai buồn tin ya ngài đã đi Israel cát bài ngài im thế à thế là chi thế là chính ai ngăn bi cả ôm cả chính em lấy ngăn ông gì đang xuống ai ngăn bằng ngàn mà nói At ôi vui cả chính em rồi cát bài ngà em ngàn ôm than ôm si yang xuống cát bài ngà em ngàn ôm than ôm si yang shu on da boy ha rod wa choran chi shep ting wat ai kan wan leng ba ching an elong itrem chi suwan ma de ban Hallelujah, Ju nom dong hari kanan. Hallelujah, Ju nom dong hari kanan. Tengirwai lang cirwai, sanspa nyopopra. Raya kare kasi genti ubarim baca shon kamohor Jehovah
Tengir wai biang bar cerwai lai spa andri posau. Kan otian kan syada kan yang katin duai kan nekha kan tulang songku kan tipu budai utrai Jisu Jisu mengasyanya Lokasi jangan asyem Jisu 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 konon kan haminya syanya stem kan mutian kan lombang syanya Babatun das nambakor Hantangan leksikasinen Bangan yonikum gayon Jisu Jisu mengasyanya Lokasi jangan asyem Jisu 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 konon kan haminya syanya stem Ongkatkan bansyanya hamu Nakapung banyonakim Nakabang yang naujisu Jisu jing penbatiin Jisu Jisu mengasyanya Lokasi jangan asyem Jisu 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 konon kan haminya syanya stem Gas ngesul ngalabang syanya Jisu lok paken say ngatiku undong memanda aduh bertekan wan Jisu Jisu mengasyanya Lokasi jangan asyem Jisu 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 konon kan haminya syanya stem Tengiralang cirwai kan barlais pak karsau Tegar pat lengi lang barok in simeta lang abangi halagi cirwai halagi janmi
cho ngàn ai cả tôi nhìn thêm cứ cho để ai can lòng hát bộ hàng để cốt rai Giêsu hát đủ bom chữ cốt của sông chính đón cho mình chính đón cho mình ngàn dài lòng chính khắp ai bà chính đón cho để chính đón cho mình ngàn dài lòng chính khắp ai bà đang chỉ buồn bạn lo ya sẽ lòng đang chỉ buồn bạn bé cha mình cha xin đã lòng tham con non ya ghi chi sel pa con bé ngàn ai ba ro đang man yo ya lòng man đi ngàn ai ba ro ngàn ai ba ro đang man yo ya lòng man đi ô bồ tát ya ki ken chi ri tu ben lai amen sin hi ngàn na thai ban shong ha chính đúng a tu wan chính sai ca si ai ca chính sai ai ca chính sai men xin trong nhà ca spell hồn ai ca chính sai ai ca chính sai men xin trong nhà ca spell hồn. Tôi ruan di marjumah saus ba sahuan. Nam chính sai hồn áp đền chính lệnh lo bốn nam nhà nam ca du nga khen chính hồn nam nhà Ini yang aman Isha chi ngài ta Nam đón chính qua Si chăm cam yang Nam đón chính qua Si chăm cam yang Nam churu ai Ya me ba chu is ne ya nam Jing it der tay ba trong me kim ya nam ya la king man la chu skill me ya atrai Lord let kita kisne ya atrai Lord let kita kisne
Tôi irmai na marjai ka chispa arpamio. Chispa arpamio. Comensim kaji encemai ayaran kabor bakra engurui kabur usoitan kaji Yegi kot wagi dilikit siang hawan yang sepok jong menega pandal gerbat dibikin kot bagi dilikit siang hawan ya rung sepok menega pandal kepala kere naga bentar jumpi
Amen. Kublai Sibun, ya pi gajing sang samla kabai, ya gajing ruai penram. Ngakot ya sekretari ban pensengau ya ke program. Teman mesan Sherman, ke program agapor Sibje Steng nginyo ya gajing sang paiba. Sibje hadu Sibje Steng kumtu ngiliyo ya gajing ruai penram. Nagajing seng samla balang ledang. Nong lam jirwai de master lam chua de u nong leng. Chairman de tuan besan H Semati. Pule badwai de master san kini sungo. Lumi gijing aingu. Kat bedang lumi gijing aingu. Nginyo ya kilai celi gikwayar. Kabanengkong nagajing seng samla balang mengor. Kabaar nagajing seng samla balang ledang. Kabalai na kacing sang samla balang nam dong e. Nginyo ban penketang i kacing aingu. Nongkren di Reverend B. Kong Lam. Nginyo i kacing permena bat kerku penubai. Tenumsan Cerman kani kalong ke program haga baide bat kani kapor ke pemerintah. Ningkong apan pau ia kacing sengangu ke bakrau yo belai. Ubala pelak ingi banya don lang kumne. Ngap diang sengau bahaya pi
nadu ki pastor ki teman besan ki khot bat ki delegate ye phi ki long kmi long kpa ki khun samla ki hep ki barit bat ye ki wei pat ki nong yalam niam balang arsi bat ki wei ki kenhon balang ki bala ban ye don lang bat ngi hagane gapur apjang singau baharu ye pastor Bikhong Lam iban ai ka kubur ka ktin jong blai hagane gapur ku blai sibun pastor bat ngis ngeu kuman ru ban yu ibai pastor PS YC ibala ya don lang bat ngi hagane ga jingesang teman besan IC mensong bat ki paralok jong i bat ki wei ki riudon buram bat ki nong yalam niam ha ki kenhun baper ngapdiang singau bahalang ipi baro sia kane ga jing sekri belai jong i hagane ga no pai jong kane ga sngi ngin ye pendam haga jing duai ko kpa jong i bah benang long ga bakhuit ga kertang ga jome ngi ban pau ga jis ngeu ngu ga bakrau e me belai ye ga jing alam ga jong me ye ngi hagi por baro jong ga jing em jong i bat hagane ga no pai jogane ga sngi ngi yo ban kendu biang sajisien hagane ga jaka ban pelong ye kene ga jing sekri jong i yame ablai haswa bingin sedang ye kene ga jing sekri jong yame lang ba ga jing ruai ki jing pulen ga ktien ga jome ga jing ruai ki jing ruai koyar bat ki jing lum jing aingu bat kham tam e haga bingyo sngau ye ga kubur ga ktien ga jome lang ba usekri ruai bat nyai ti kene baro haga jing alam ga jome ablai haga kerteng jisung duai amen ngin ye sedang ye ga jing sekri jong ye belai na ga jing ruai ke bahan reus pa life away bat hadin balala jong ga jing ruai karpadi mastar san kini sungo ban yalam yengi haga ba pule ne ga ktien ga jong belai bat hagi jing ruai ke bahan reus pa life away sipai ukris ka kam menta ga dawa utrai yangi bantrei ulapha kabalang bantei kerteng jong u ban phla haperthei badum dabjing thala tongin persyang yagi kam ki bakrau naga bentau bulai to khmi lenti yagi kular ki bakrau nauhi lain teli ki dekhot waga kharos naga jing ruai hendrius pa life away ngeu bha ban yeng lang Sipai ukris kakam hentakan hawam utwayang baro bantreum napam kabalang kerteng jong pan pra pertei badum dam chem halam Kau nai ka ventam ublei tok vin lente ya kikula ki boy kau na uhin sipai ukris ka gospel kilen enam Shaki join ben rilvana pomkin ai nom ching sung han ai ha per te dam ching hela te dam hu chi su ching em in nom oi em er sham yai ki kam ki bai krau na ka ben tam ublei tom pim ente yai ki kula ki bai krau na hin namar ukris bat ka ba lang ying ben tam kan ba por ka dang don wat ai him mutem
in enoka perteban jing Ngau pai kitching e baro utwain unwem going in ersham Yai ki kam ki ba kwao nai ka ben ka ublei going in lente Yai ki kula ki ba kwao na uhin Hashwab ngin pai shau blay lembaga jing duai keting jong blay kepen ken mau yangi hakani ga nok pai jong ga singi nagi artali ki benta benengkong kalong kasti ke baar upol apostol syakinong korin lenong baar rekod wakat sol bat kebenta ke baar kalong naga gospel katkum umatios lenong kebasan dekot kebakat lai haduk kebakat henriu kitin jong blay ong kumni Henry long kejingo ya oblay uba penrisa yangi halagasngi ha ukris bat uba penpau ya kejing ubi kejing tip jong udangi ha kejaka baro nabangi long kejing ubi ukris ya oblay ha kita kibala penim bat ha kita kibara jotno pipi long kemelu kepertai ti lada kata kemelu kala kelablat da e on pen bhapat yaka nadu kata omdon kam shu yaka Henry tangban bread no shabar bat ban yu yaka hapok ikjat kibriu pipi long kejing syai kepertai omla ban buri ya kashnong ya kablabo halor ulum lemni kimju thang ya kesyarak bat bu yaka hapok kasyang Henry ha kading penying syarak ti kepensyai ya baro kiba ha kaying tu pensyai kumta ya kejing syai jong pi hakmat kibriu bakin yo i ya kejing le babha jong pi bat yo ya ro ru ya ukpa ujong pi uba ha gibneng tu blay unkurku ya gini kintin ke bala pule bat ke bangil yo singau tungin pai sho blay lembaga jing duai tungin duai ublay bat ukpa ujingi ubah abneng kanung idap kejing siangu ke ba krawe ime ablay bamelia lam yangi kumni kum upai lang jong ke prasteri kum ki khon samla jong ke prasteri hagani ke jaka na ke benta ban ruai ban yaro ban pendan buram ime ablay nyangu ime ablay namar kajing don rengkat lem ka jome bat ngi kajing seng samla nangba nang jingi hadam prasteri nadu ketukas ngi thok ding hakabangi layo ban poi hakani ka jaka ngi aingu ime ablay namar kajing don kat ka jome ablay nadu kajing seng pediang kajing lang perkat kam hakas ngi thok ding bat menen ka sngi ablay nyo I kajing don kat ka jome ablay nadu ka devotion hours kajingelang perkat kam ke program bala penjahit ke mission and evangelism bat kumjuro ablay ke subject presbytery bat nyanguru ye me ablay namar kajing don rekat ke jeme ablay nado kene ke sngi nado menstep jong kene ke sngi ha ke bangile yo ablay ya ke sakramen kajing kwai trai bat yo iru ablay kajing don kat ke jeme nado kajing seng paj ba ke por Chposteng AM but hagani ka por kabalong ka no pai jong ka sngi ablay ngi duai ablay ya ka jingjai don rekat ka jeme ablay lambat ka ni ka jingya seng ablay ngi kedua khmat jeme ablay lengba ka jing dot kat ka jeme ablay ngi kermen skam ba ka ni ka jingya seng hagani ka no pai jong ka sngi kan long ka jingya seng ka ba pediang huna khmat ka khat jing snei ka jeme kan long ro ablay ka jingya seng kabang iyo mat ya kajing kerku ha kajing yedhe bat kajing long kajing im ka bekenja mensin kumta tribe ngi duaya khmat jeme ablay ya kajing dor kat ka jeme ablay lambat ki program bapher nadu ki choir
ke bengin sayo lang bagi jingi seng samla bat kerpang ablay nak mentau syakri ujame ablay buban sasam ya ketin kejong me habreng jingi kunrat be ngidwai ablay jing dor kat ke jame lambat syakri ujame ablay kumba meju pedan kam haki por laj no ngej skam ablay met pedan kam yu hakan ikau no pai jong ke sngi ablay ngikir men skam lang ba jong u ngin yo mat ke jing kerku haka jing dei par tin ke jeme ablay ngilaban san ablay kum upai lang jong ka presbytery ngidwai ru ablay haniga no pai jong ke sngi kumba ka tin ke jome ke pan ken ma ngi ablay bangilong kata ke jing ubi ke jome ablay od ngimlaban dan ablay ngi im hab deng ke percay ke badap de ki jing utung ablay ya rab ingi kum ki samla Kristan ya rab ingi kum ki kon samla jang ke presbytery bengin long kita ki samla ki belong ke jing ubi jang me hab deng ke jing utung wat ai ablay bangi kum ki samla jang ke presbytery ngin long ke jing utung han roi ya rab ingi ablay ngila man long ke jing ubi od ablay ke tin ke jang me ke pen mau chu chu yangi ablay ba ngila ban saki ya me ujis kris lengba ke jing im chingi da ka bangi long ablay kata kam lo ke jame bat bengilap long kata ka jing shai ke jame ku kunrat be ba ki we kin yo mat ablay ya kata ka jing bang lengba ke jing im chingi ha ke jing de bat kata ka jing long ke jing makin jam sin namar kata try na ya rabi ki samla ngilap long kata ngam lo ba ki we kin yo mat ya kata ka jing bang lengba ke jing im chingi kunrat be na ya rab ro yangi atrai be ngilaban long kata jing shai ke jame ablay bagi we kini tho yame ujis kres langba ka jing em ka jing ukun rat be namar kata ablay ni shanya ha ka jing lam ka jame ba langba ka ni ka jing sang presbytery nin yo ma ka jing ku kum upai lang jong ka presbytery kum ki khon samla jong ka presbytery ni duai ka jing dot kat ka jame na do bas dang jong ni ka jing chakri bar do banda wai juga ban ni da shanya ro hame ablay ya ka jing dor kat ka jeme lam ka jing chakri badang sa jong ka ni ka sngi na bagi ni ki pan ha ka teng jeme ujis kres duai ni pan ni baro amen kubelai jibun ya ka jing yo sngi jongi ya ka jing polen ya ktin ka jong belai bat ki jing duai ubelai non don rengkat lambat pi ha ka jing em jong pi ka baman ka sngi ngini sekri yo belai lang ba ki jing ai jong yi segakam ka jong u hajing sekri yo udon ka kam kerhai kumta ka dawa yangi bangin ai keloi segakam ka jong belai agar pan ikun samla jong ka balang banlum ya ka jing ai ngu kat badang lum ya ka jing ai ngu ngin yo ya ki lai teli ki kuayar jinges yang samla balang mengor jinges yang samla balang ladang ka jinges yang samla balang namdong kalap lupa hangne ngagerpat ya pi ki lai teli ki jinges yang samla bapis ngobha ban ai ya ka jing ruai jong pi ka wei hadin ka wei pan bad hadin ba ladap banlum ye kijingai ngu ngagerpa ye Reverend PS Waiche banduai pen kentang ye kijingai ngu
Ben tema
Jabas ngau shirkai man kasmi okinanja namar priu hapertei man ya le yublei rungim salya Wan hangi ladani long kum ni batrai un pancing kali kapodan wan hangi ladani long kum ni batrai un pancing kali Chingin ha utra ya la ching man kasmi tungin ben themma ya la ching man kasmi tungin ben themma Kewi ni gum tua kena bertut, sanspa engkau boleh sebut. Tungin wai. Kopa kaburam bat kejingo ngi ai sheme. Leng bat kejing elam kejong me ngikum ke pailang jong ke prestri. Ngi layo ban mijar
Kiyeng kisam kibalang ngiwan hang ne nak banta ban pen don buram ye ke kerteng ke biim ke chong me. Oblay diang yingi kumbang ngilong ngitip ngilong kinong pop oblay. Ngibu ke jingker pathame kum oblay jongi memen yarap yingi oblay. Ngikum ki kon samla jongka presbytery jongi ngima chibun ki jing ki jing jam leng ba ki jing pensoy jo soitan ablay kum ta ngibu jing duai kerpang nam ta ki kon samla kenang bakin like na ki jing pensoy yarap yaki pendap yaki da kabor jong mensim bakoi kenang ba kin singu thu baka jing choy jong soitan kalong kabama ablay ni kapuar ngibu jing duai ro ablay na benta unong kren uban sam yaktin kabim kejong me pen kentang ya ka kubor pen kentang yengi wei pai wei ro bangin pediang yen yaktin kabim kejong me kan long ro kejing ku yengi wei po wei ablay hani kapuar ngibu jing duai ro nagamta gani kejing aingo kadai kejing kerku kejong me ha kejing trai jing kita kejongi leng ba kejing kerku kejong me ngila yo ro pen ai pat cheme kum ta blai pen kentang iki nagamta kaburam kejong me yarap yengi ha kani kapuar nipan ha kerten julu Jesus Christ. Amen. Kublai sibon pastor ye kejing duai pen kentang jong pi ye kejing aingu. Kublai sibon naga benta jong pi ki lai tili ki kuayan ki ba ai ngi ye kejing ruai rengkat kejing tem bangi baro ngi kerdam kejat namar kejing bang kesur jong pi. Bulai nang terku ipi baro ki lai tili kejing sang samla. Penang roy naga por si kapor. Bat bapinang la ban pendon burom yo belai lang ba kijing ruai kijong pi kublai sibon ngin ye pui se ka benta bangin yo sngau ye gaktin ka jong belai nai rebren bi khong lam kublai sibon pastor ye ka por ka bakor dor ka jong pi pada chua bapin kuren ngau ba ban penitu kato ka neh pedang jongi kum ke presbytery bat ngingai skem bau mensiam jong belai undon rengkat bat pi bapin yo ya ka bor ban kuren ya ga ktin ga jong u hapdang jongi ngin ye ruai ga jing ruai ga ba arspa kendai peusan ga jing ruai ga ba arspa kendai peusan don hapdang kiding martil ubabet bangan kengkor ya kamar perteite menta i lese ban khamkor kublai kasni baun pau hanga khlamka lai tilik dekhot naga jingruai arspa kendai peusan lagar pat ingi bengin singau baha ban yeng lang don hapo den kedeng martel umapin en koryam kapam perfectem mentam elesevan ham kor kum leikasye bam un pohayak lemkam un pohayam lemkam kerteng jom ulong til saron levan song iten nan
하장 양이말 버중 얇은 완펑해 완펑해 루치스 지nom던 루치스 지nom던 연헬반 만킴의 갈란 와즈셈 하강 ερθεβαν 야per 장반 의지슴 예수 넘치는 노엔 만칭이 주 롱하가 이정음 주 롱하가 인정음 ngapen pau ke jing sngau ngu yu blei hakani ka no phai sngi wan don hapdeng jong phi kum ka jing seng samla nong ba nong jingi hadam presbytery ban yeshimta hakaban sam yako khubor na ka ktien ka jong u blei na ka liang ka jong a ki parlok ki baywan ringkat ban nga ka yeng ka sem ka jong a I lok I khun bat ka balang ka banga ngatrei tang hakaway ka balang Presbyterian maulengat kabadon hakalum rapleng Presbytery kabangidon menta ka sinod ka batmai ka KGP sinod pedeng ngawan ra ikijing kublei nado yai teman besan chairman jong ka jing seng samla Presbytery secretary jong ka Presbytery samla kinong kitkam baro ki teman besan ki ba iet ki badon hakani ka por saudong jong kani ka jaka hauput usam jong ka Presbytery ki pastor ki ba iet ki balong ki men ki jonga ka kam ka jong utrai klem de jer kerteng ki bala banjadon lang hakani ka por ka bamenta ngai kublei ya phi upai lang jong ka Presbytery ki long pa ki long kmi ki khon hap ki barit kirpang e ya phi ki samla kan thei bat shenrang ha ke kirteng ke jong utrai bat unong penim jongi u Jesus Christ ngai kublei kerpang e yo we usamla bante rembai u bla fun nga na du kini ki snem ki balalek no banwan kren ha kini ki jinga seng samla Presbytery nga sngo ban ai kublei kerpang ru ikabalang hangni hanam dong e bau blei unang yai kerku ye phi kum ka balang hagi benta ba pair ka jing shakri ka jong pi ngaju perkat ya kata ka jing ya dei ka banganga don bat ka ni ka Presbytery ka long ka jing lam ka ba start ka jong ublei la ordin nga hakabalang Presbyterian nongba haka KGP sinot mingi ya ka snem arajar arpulai bat hakani ka snem ka long ka ai ka bangampat jumat Bamintangan keren na kajinga seng samla Presbytery badah katayaw ka baar jong ubenai February ngan sawan biang ban keren ni ka subject ha ka nong ba nong jingi hadam Presbytery kaban salong ha kabalang Presbyterian nartiang modop na sngaw ngo yo blay bahabang apet ika diary ka jonga kijing rung kijing mi jonga ki program ba jonga ni ka snem kin kambun hauput usam jong ganong ba nong jingi hadam Presbytery nganget bau blay udon ni la ka jong ka jing tmu leng bagi jing perkat ki bakraw ki jong blay ka balang klem ki samla kalong ka balang klem kalaway bat nga sngow kemen ban yo iya kani ka madan kat ni upat lang bat ki samla ki balong ka minta kala syai bat kalaway jong ka balang ka jongi kapor samla kalong kapor kabadon kamtam haka jingim jong ubriu
ban seng ya ka nong rim ka baskem ban tei ya ka long rim yang ka badapura bangin yo ya ka lawei ka bapernai ka por samla ka di ka por jong ka jingkemen bat ngangek ba omdon ki samla ki bajiet ban sngosi henrei ngi kham sngo tanat ban kemen kari India ka jongi haus nem arajar arpunyo kan salong kari ka basamla tam ha ka pertei ha ka jingbon tam jongi samla kadon ka bor bat ka jing penki ka bakrau ha pedeng ki samla ngiyo i nado ka yeng ka sem ka imlang ka salang hadu ka balang kari ba ka jat ben rio ngiyo i ya kata ka bangingi ong the power of the youth ka bor jongi samla ngidang sudep yo iya kani ka snem ka baladep ka ei ka balajia hakari Bangladesh hajan jongi baki samla ki pen kenyo ya ka jing bombit bombiang hakari kat hadu baka prime minister ka Sheikh Hasina ka haban pet na ka jong kari ka julong ka jing duai jonga ban yo i ya ka youth movement ban yo i ya ka jing ki samla ban pen kenyo ya ki dujok ki jong usoitan kapor samla kadai kapor kabangidang mi kitab niang ni kwa ban her ka lengki jaka ni kwa ban mat sibun ki ai ka jingem kapor samla kadai ru kapor jong ka jing pho sniu nganut ban ong ba omdan ki samla ki bom ju kham pho sniu kham tam habaladon leimo ibala sngo i sngo jan yei kong deng ni ba deng bangila ya itu nilai yap mat da thiak man miet hos niu ba teng teng sngo kum lei kendu akper sentiu sngo kum balaya bat kti hakata ka jing pho sniu henrei jran hap na jing thiak tam ka dei jing pho sniu ka ai ka bangamut ban ong kalong ba ka por samla ka dei ka por jong ka jing pho sniu ba kita ki jing pho sniu ki jongi kin sandur ya ka lawei ka jongi Martin Luther King Jr. Negro ha USA hakarta jinglong samlarang ba hakapor bakadon ka jing syaban ben yi dok yong ha ki dokli ka jing thiet mrau yi dok yong ha ki dokli Martin Luther King Jr. ura ya ka slogan ka baong I have a dream ngadon ka jing posniu ong tau samlarang ba bahkan sange no kani ka jing thiet mrau ki dok yong ha ki dokli bat kalau urlong shisha kapor samla kani kapor ban shimrai C.S. Lewis uong kanu karai ka ba shim ha ka jinglong samla kan salong kala shai kala shisngi ka jongpi ko samla ba iet jong ka presbytery tongin rai ba ba ka jingim ha ka puli ka puthi kakam gajam kaseng yeng sengsem banginom babi hakajing em samla jongi ngamlong unong keren du bajrong henry nginya poi beche ko khubor na ketien ka jong ublay kabenta ka mga jiet kalong sa pangwe ubriyo ka bible ka basup hayengi na malato sa pangwe ubriyo tang haki arteli ki bikot mday lenong arteli ki khot aka bible bat uta u kerteng u shamgar ka khubor bangan keren kini kano phai sngi kalong u shamgar ula pendon burom yau blei ngini duai ya ka ktien ka jong me ko try ai ngin yo sngo bat ya ka bor jong ka ktien ka jong me kren atrai ngikloi ban shashko hapedeng gijing penkre ki bam kot bor jeng aku mubriu hapedeng shibun ki jingkit bengiwan jeng ni gijing eseng ha gijing shem bagi jing kenduk ki babon jong gijing em keren atrai ngin shat skor ka ktien jome namar milong ublei ujongi ha ka kerteng uji sungi duai ngi pen kentang ngi kapor amen Ushamgar ula pendon burom yau blei Latho syapang uni ubriu Uba kirteng ushamgar
tang haki arteli ki dekat jong ka Bible kitab nong bishar le nong ka balai dekat ka balai puai bat kajuk ke kitab nong bishar le nong ka besan dekat ka ban riu tang kendiat sapang jong u la tho laya thu bau shamgar udai ukun jong u anat uni u anat udai u kenja kanan lani unong kanan kum tangila ban sngo thu bau shamgar udai ukun siteng ujiu bat siteng unong kanan ula sya ban jit ban long kum unong bishar ubalai jong ki kun Israel hadien jong unong bishar ubaar ubakirteng u ehud bat haswa jong kanong bishar kabasau kabakirteng ke Deborah ke ai ka kambau ni ushamgar ulatrei kabasngau tenat sapang jong u kalong ba ulong kumanga bat kumangi kakam ka ba utrei kalong unong ap jingri ubasharai yaki masi syakilum bat kilengka ka jinglong ka bakirpang jong ushamgar kalong ba ulong ubriu ubaslur bat ubasatar mensim kamtam banyale persya yaki nong syun jong u ki balong ki Filistia ngidon kam bantip kindiat yaka jinglong jingman hakani kapor baki Filistia kilong kinong syong sinong jong kari kanan bat kilong ki briu ki baklan bat ki briu ki baratba ki kun jong u anak ki don hakani kan nong ba ka bakrau ngi juong ki descendants ki jong u Goliat wan ka pateng jong ki kun u anak ki balong ki ramha ki baklan balaong baki kun Israel hakani ka por ki ritmen sim ban yok sngo syapang ki Filistia haka jingrua yaro jong ka Deborah bat ubarak katu ka lenong ka basan ka dekat ka ban riu ngap ngan puli ya pi ka ong kum ni haka sngi ushamgar ukon u anat haki sngi ka Jael amdan bayat na kilinti ba ki nonglet jinglet ki yaj na kilinti klau kani ka dekat ka ban riu jong ka lenong ka basan kaya thu yangi ya ka jinglong jingman jong ka jingim ki briu haka ni ka por ushamgar haka baki kon Israel kim nuot ban let jinglet naki surok ba leni ki linti snong namar ki syakti yang ya ki Filistia bat ong gani ka dekat ki yaj ban let jinglet naki linti klau ki balong kindong bat ki balong kinja ushamgar kum unong yalam ulong briu ba IT met bat mensim ban wanra ya ka jing suk bat ya ka jing kemen hapadeng upat lang ba uyalam ki kon Israel kadekot ka bangakwa ban keren na kani kapor kan long nakalenong ka balai kadekot ka balai puwei ki kintien ki baong kumni hadien jong u kabamut hadien jong unong bishar ehud te ushamgar ukon u anat ula pinyap ya ki Filistia henrius pa ki rangba dau ding nya mesi uru ula pelaj yaki Israel para samlabat para bangai be jonga hadin ke jing yapno jong ki nong yalam ki bakrau jong ki kon Israel kum Moses u Joshua bat ki weipat ublei ula beteng ban sei yaki nong yalam ban yai beteng ban yalam ya ka jaj ban riu ka bala jiet kerpang jong u nakaway kapor siya kaway pat ngamtip hiyo ini em ya kani habab hipuli ya ka history jong ki kon Israel ngalap ya kani kaway bahaba ki kon Israel ki yo ya ki nong yalam ki ba syep tiang ya ublay ki paj baru ki syep tiang ya ublay lada ki yo ya ki nong yalam ki ba mane blay tau bat ki bom syep tiang ya ublay ki kon Israel ru kim syep tiang yau blay ki long ki kuon ki bla jiet jong blay ki ba yai pai din man kapor ki ba rendang ong ka Bible ki ba sngo sarong halaka jong ka jingla jong ki bat ki bom sngo ngu
yau blei namar kata ngi yoi ba ublei usha ya ki foreign powers lani ki bor ki banabar ki hima ki banabar kum ka hima Assyria Babylon bat ki weipat ban hiertma ya ki kon Israel kum kadak ban kersiu ya ki ban pen kendit ben riu ya ki bagi lajngai na ublei jongki bat ni puli ka testament ke barim ba man ka por ki kon Israel ki kala ka bamut bat haba ki kala ka bamut aka kitab nong bishar ublei usai khat arngut ki nong bishar ki ban yalam ki kon Israel uwei hadin uwei pan haka linti ka jong ublei para bangai biye jonga habangin pet ya ka jingim jong ki kon Israel ngayoi bangim her mangi kum ki jaj benriu khasiru ngilong ka jaj benriu ka bom sngongo ya ka jingle ha jong oblei ngilong ka jaj benriu ka balong selfish ka ba sngo be tang yeladi labiang ya ki wei om don jing perkhan ngilong ka jaj benriu ka biatan iwei ya iwei pan bar ki por baro ublei upha iki jing tenju ki babon ban pen ken mau yengi bangin pai pan shau blei samla ba iet jong ka presbiteri bat ki para banget ngadan ban wanra lai teli ki khubor nakani ka jingim ka jing syakri jong uni ubriu jong ublei uba kerteng usyamgar ka khubor ka baningkong usyamgar upen kerpang yaladi Shamgar prepares himself habau Shamgar ulayo ya ka jingkhot na ublei ban yalam ya ki kon Israel ban na dei manga bat mangi la sajiet na ublei na sngo kumbang labiang lut na dong syadong henry ka ei ka bau Shamgar ulale kalong ulet syaka kamra jong ka jing pen kerpang ulet syaka pulit ka bajarjar ban pen kerpang yaladi hakmat jong ublei namaru sngotu badaka bor lejong daka jingla lejong unom la ban yale persya yaki Filistia bat kum tang yo i hangni haba ublei ulakhat yau Shamgar bo un yalam ki kon Israel ujit ban shong hakikijat ki jong ublei ujit ban pen kerpang yaladi hakmat jong ublei para samlabat para bangai biye jonga jong ka presbiteri kaba kumno kacing ya dei jongi shimet bat uni ublei ngidang don por neem ban pen kerpang yaladi hakmat jong ublei ngaju ong ngilaim hakas pak snem jong kajing bonkam jong ki brio hakini ki sngi kalong hadu kata-kata kat hadu bapoi uput bangim la pendap kam ni em hakas pak snem jong kajing kerke kabam kadi kalet kawan katrei kakta katung katep kakamai kakaji haki liang baro ubriu ukerki bat ni emma ka spasnem hakabaki breu ki sedang ban bo jengkeli ya ka jing don jong ublei don por syu hakini ki sngi baki samla bat ki bangai kin pen kerpang yelede hakmat jong ublei kani ka kentin pen kerpang kamut ka kentin ka ba pen yaklat yelede sipor na ki ei jong kani ka pertei pen kerpang kamut kajing pen kentang bat kajing pen slek kabar bor kajong ublei pen kentang kamut pen kerpang kamut kajing pelut por jongi bansyong haki kijat kijong ublei para samla biye jonga ublei u ayengi lais pa andriu pusan teli kisngi ya kasisnem san puar teli kita yo ar pusau kenta kasisngi bishar yaladi kat no nga ai ka por jonga ya ublei
bat kanu kapor jonga nga ay ya kapertay nga sngongo yo blay bangapoy hanam dong ban keren ya kani gejinga seng samla presbytery namar bangadon ya kemi jonga kabalet siya kajing penkerpang banduay ya kajing pelajin ya nga ngam juday ban long kumni kumbangaday ban long ngaju perkat nadu menu ngaladay ban yap bat ulum jing tep jeng aula ban mi plang henry ngai ngo bangadon ya kemi kabayam pat donut haka jing penkerpang haka pulit ke bajar-jar haki singkli ki baje banduai ya ka jing pelajim ya ka mensim jonga habala sate haka bor jong ke jing dum bat ke jing pen sngobha ban man ka por bangayang ban keren ngam jula ban klet bangadon ya ka kemi ka baduai bon snem haki umat ya ka jing pelajim lada don ka ka bangi kemi lenti kum ki kemi ki pa bat ki samla ka ke presbytery kalong ay ya ka por jong pi ban penkerpang hakmat jong ublay ngaju pet ikini ki wei ki jatnyam jong ka pertay ki muslim ki penkerpang ida di sansin si sngi ki duai ndai ka duai di sha duai bamja Hendrai ka jing duai bakinya selok baru belai jongki sansin sisni ka namas jongki. Bat ngakanya ka sisnam khat praspa tamsin baki penlut por bani selok baru belai. Ki jiu ki penlut por hadu laisin sisni udanial udam khosiu ban duai laisin sisni. Mangi ki kristan kumno. Kat nu por ngi ayo belai. Kadon kowe ka ba ka perthai ka lale mentah pat ka perthairu kalabu tarik arpuai tarik ujun man ka snem ki penbanaya ka sngi kerpang ba kata ka sngi kerpang kalong ka international yoga day ka ba ki briu ki shong sngi ban le exercise bat kane ka exercise yoga ka de ka wei ni ki jingle ban te ya ka met ka phat ban pen khuat ya ki jingmut jing perkhat khnang bau briu un khiak karat ki babun ki school bat ki college ki university ki office ki le ya kane ka exercise ban pen shat pen klan baki ong ka tien pareng emptying oneself pen thli no ik bom te ka jing em jongi habanga perkhat ik ni ka jing le jing ki brio ka pertai maju kli la de ni don em ka sngi ka bakerpang bakum ki khun jong ublay ngin shong hakajat jong ublay Shispa arpaungot haka kamra ka bahaneng nga Jerusalem si pausngi kirwai kidwai kipule ka tien jongoblay bada ka sngi Pentecost ang ka Bible mensim bakho jongoblay ulapan sle yaki lapan kentang yaki lapan kobor yaki bada baki yeng ban keren Petros uyalap lai hajar ki mensim ki kala ka bamon namar baki larung siya ka kamra jong ka jing pen kerpang Uway unang wat benia uom kumni. Bahaka sita yo samla sangap hamoy kini gadik research kabaki nang wat benia kilap. Haka sita yo ki samla ki ai siteng kenta ban syong bat ipa. Sasdang ban bisyana do la syai mondi hadu sngi ublay piyo an em kata. Siteng kenta ki khun ki penlut por bat ipa ka sita yo. Nang tau niu nang wat benia uong syu ba ar kenta siteng ki khun ki aipor bat imei jongki namar imei khamdon haying mo khamle trace khamle balaslam tidang yo por ban ong good morning good afternoon dang yo idi shalang henre ipa kim step la let dawan demit ipa la thia ngim pat poyeng te la mondi la let kini nong wat bini ki ong ki khun ki ai siteng kenta yu kpa ka sitayo si kenta siteng bat ka kme san kenta ban le iki homework ya ki assignment bat ban krekot palat sispa san pau kenta ong uniu nong wat benia baki samla ki don haka jinglong marwai bat kata ka jinglong marwai kalong ringkat bat ki jing start sayan bat teknologi jong kene kejuk haka ba kim don shu ka por si ying sistem ki samla ki wan ki jing puli ki wan ki kam ki jam jong ki shong khop kamra marway bat hangta ki shuruke marway ringkat bagi social media
Ki samla kim don por ban ya keren perlok Henry ki don por ban ya keren Free Fire le ni PUBG. Ki samla kim don por ban ya selok ban di mai Henry ki don por ban rekhi ta hak marwei. I don ni wei kong ma kene nganya kali selong i poi hak mut kali jonga. Ngahon dekat kali i mai yang a. Menang nak kali la mai. Ngah kedet mo ngong ai kong kila poi padang surok te. Ti pet yang ai oh I'm so sorry. Ngong pi mai yang a pi pet mobile pi tip pi poi haduk padang surok ngah bahon na mi pi. Ngiem maka juk haka bagi briu ki ong ka ba ima jong ka spas nem kalong bengila balong kita ki idiots. Lani ki baki briu ki yo ieng ikum ki dur bula ayure ka bang ngimtip sanung ilek sanang nungiwan. Ki samla ngiem maka singi jong ki jing bon kam haduk kata-kata. Ki kon Israel ke long ke jat benriu ka bala jit kerpang ublei. Baka Bible ke yutu yengi anam dan manuru bala ban yang persya ya kan ke jat benriu ka bau ublei ula jit kerpang. Pi mentagi Hamas kila sedang serendar ke Israel. Kadi keri ke berit kiri ki bak saudong ya ka Henry kim jula ban job ke Israel namar ka Bible kala dep keren syai baka ke jat benriu ke bala jit jong ublei. Henry kani ke jat benriu kale ayu ka mane belai tau kaya lelang ya ka ba le kiwei kaya ai jing kenyalang ya ka ba ai kiwei bak ka jing kerpang ka dono nakmat jongki kum taman kapor ki don kam ban pai show blade ke jing kala ka bamot habang perkat syapang ki kon Israel ngasgo ko bakani ka ri ka jongiru kani ka ri tip briu tip blay ka ri ka ba blay ula jit kerpang ngakan mau gini ki snam wan krani ko gi jingeseng presbytery sa Bangladesh bar habang layat si kentai ay na tamabil ngalapoy kam syakmat ngong yu driver yang kendiat ngapet nang tu padang yo i ki lum khasi ngayu i ki jing stem jong ki so ngayu i ki jing stem jong ki ding kwai ngayu i ka spa ngayu i ka dot bat ka ngap bagi tai ki briu na katai ka temri thor ki kwa ban kiu si ki lum khasi bangong hangte don kam AC don kam fan ngiyo ya ka natural air conditioner ya ka ba don kam man ai manuru ula kerku yengi haka spa kapau ula kerku yengi haka spa mariang kai ngi kwa kani kari ngi yolut ula kerku yengi haka ktien kateliet ula kerku yengi yaki dakto ula kerku yengi bangilong ke jat benriu ka bodon burom don akor iwei me ye ongkun ngala prap hosnem ngong me ye pi i kumnui kani kari ke jongi yong men shwa ha ki kun ki le dakat kim junut ban le akhmat ki kimi ki pet shajingai ni ki kimi ende ki ni ki sngi ki breu ki le ka kampop kam sang ha ba shit ha ba shai klem don shu ke jing le rai ke ngi yo i ki ni ki sngi ngi yo i ki jing jelei jing ki jing sniu ko balarwai ki samlan ka balang nam dong ke kiat udrox ki jing penjot ke jing ya penyap katma halor katma ki jing pang ki baharukom ke jing penyap jung ki breu yala de kini ki sngi pi jula mudur bangalai kendo i ka breu haka wei ke jing seng ka bawan jing seng rengkat badu telai phasi ka ba ong ngawan jing seng pastor tang siwai kini ke jing seng ngamut ban pen kut no i ka jing im jonga henry ngakmen bangayo sngo ya ka ktien ka jong ublei namar dei ka ktien jong ublei ka ban pen dukun leng khon leng khai ya ki kenjri ki jong syaitan bat ka bor jong kapop kani kari ke belajiat kerpang jong ublei ngiyo i mentai ke jing syahir tama hakabor jing dom ngasyep tien yo ngilong kum ki kon Israel ka ba kawai ka kejat ni ai sha ublei kawai ka kejat ni ai sha ka pertai ka bam gadi kala nang kiu dor man ka sngi ki mar ki mata ngasyep tien bayo ka jingem jong ki briu kala nang tador ka jing kerpang jongi haka long rin yang long briu jongi kam long shu baladadon ka ai ka bau bleu dan banle haka ni ka jing seng ka long bau blei ukwa yang a badingi bangin lech ka jing pen kerpang kumusangga ban yo i baka nong ba nong jingi hadam presbytery ki mi ki samla ki bajiet neng kong yo blei ngidon kami ka jing start ngidon kami ke jingkot jingkia ngidon kami ke spa henry ngamla ban ya pen ya ka ei baka Bible kaong wat shua ya ka hima ka jongu blei padi ka hok ka jongu samla ba ien te ki ei baro uong ngan sa ai lang tam
bat palat hapi kabaar Shamgar om tang bau pen kerpang yeladi Henry Shamgar ula pendon kam ya ka ei ka bau don Shamgar use what he had ka ei ka bau Shamgar udon ka Bible ka yatu yingi bau don yau ding nyak masi uba jerong tang praput ei bat ka Bible ka yatu yingi bau Shamgar ula pendon kam dau tau ding nyak masi ban penyap Henrius pa ngut ki sipai Filistia udang don halengka bat ki jingri ki jongu udang api ki jingri ki jongu uyo i ki te ki Filistia baki wan ki kenhuan sipai ban her thmai ki kon Israel udon marwei tang bat ki masi ki belang shalom la le ye upai show blay bat haba upai show blay ki jing duai uyo i yau tau ding nyak masi ubau bat hakti bau jube iki masi man kasni uang jiakat bajia longkat balong dauni uding nyak masi ngan pendon burom yau blay bat kalong kasien ka baningkong haka history jong ka pertei ba om dei ka suloi lene ka tup ka wat lam ba penyap ye ki Henrius pangut ki sipai Filistia dei uding nyak masi ka ei ka bau Shamgar lele ula pendon kam ya kata ka bau udon ngi em hakani ka spasnem ka banga juong ka spasnem ka baki riu krau ki juong the age of comparison ka spasnem jong ka jingpin ya nujor palat ngi ya pen nujor palat yeladi habangi pen ya nujor yeladi bat ki bakham tolot ngi ngau sarong habangi kampen ya nujor yeladi bat ki bakham klan ngi ngau do bor kane ka jingpin ya nujor kanumla banyalam ngi shanu ru parasamla ngi peninu jor bangam nang ngamla kumbala kitai ngam start kumbastat kitai lada ublei ula ban pendon kam deki nongtong dok kha tang khat arngut ban pen kala khongpong ya ka perthei na ka spasnem chaka spasnem ukot yang nga badengi bangin pendon kam ya ka ei ka bau lebo syaba ciliu tam jong ka dono jongi ngi don kam ban syong haka jingpen kerpang ban yit yelade kum haka yit khmi banong trai ayu melabu haba jeliu ka donut janga banganla ban pendon kam ban pendon burom yau blei Shamgar haba ki nong syun jong u kiwan u klem ong de ngadon tong niu ding nya masi kum nungan le tem ngala dengan nomla Henry ke bau Shamgar la le kalong u ngau hun pat ka ei ka bau blei ula ai hau ngi em makisni kam tama penengki samla baka subject economics ka ong human ones are unlimited baka jingkwa jong ubriu kalong ka bom kutsyo pikwa kanu kanuru umhun yo kanu kanuru umdap badamar katang hi bau Shamgar u klempet tiar yele thma shanu shanuru Henry upet yau ding du bau blei la ayu padu pendon kam ye kata ban pendon burom yau blei na ba utip bau blei jukhat iki bla biang labit lupa Henry ublei upen biang upen bit ya kita ki ba ukhat he does not call the qualifies he qualifies whom he call upen bit yang a badingi kinong pop syaka kam ka ba krau ki jong ublei iyo Moses sabau blei ong yu kerta ka ba prap house na mula temen ong blei Moses kile ciri Egypt ki kon Israel ki song merau hang tai palat sau spa senam perlaj im ki nang ta ya lam ki sigri kanan Moses ong kumno ngalong musuki ya kejing keren kumno nganit keren kita ki kon Israel kumno nganit keren yu paro ani ngam sunut pa yu aran ong pa gini ki wei pat blei ong medan yu ka ketiga jong mel nang ka basau dekat ka baar medan yu ka ketiga jong me baru Moses uang ada niu ding do hakalenong ka basau ka dekat ka baar pau kitab Exodus ublei ula shim yu ding do jong Moses badula pen kentang yu tau ding ba ula ai hau Moses ura yu ding do nakakti jong ublei bat ki kamba jong ublei gila pau haka jing lam ke jong u sau pau snem makari klau haba utit ika duriau basau ka kat arliang haba utit ika mau siang kami ka
ki kampau namar baula IT ke jing telot jong u hau blei ko ki samla bat ki prabangai be jonga jong kanong ba nong jingi hadam presbytery kai ngi don ban ayau blei hakani kanok paisi don ai ba pin ayau blei ka riu kan thei ka bara yap no ulok jongka ar ki siem no ka basau khot ka bening kong kala lek mare sau Elisha ban ongko Elisha ulok jonga ulayap no uni unong airam ulawan sim iki khun jonga bro arngut ngamla suban siwi kini karam ngan le kumno ko Elisha baru Elisha ula ong kini kebriu padon ayu haying jongpa kini kebriu ko ong adon tang sikiu ko peniang teki kamba ublei kila jia hakalong ying jong kata kentei ko para bangai be jonga pi don ayu ha kani kono paisni banong try ngawan wan ra ya kani ke jing telot jonga ya kani ke jing bom la jonga ya kani ke jing le ran jonga ya kani ke pop jonga ya kani ke jing kit jonga ya kani ke jing do jing kermen jonga ngawan ra atrai ha ke jat jong me bamen le ai ha ke jing im jonga u ken na ret ura san teliki kepu barli bar ar teliki dok karet u ai hakikati u jisu bala besar ya kisan hajar pada bangai bi jonga ko kilong kemi ke ba ie pidon ayu ban ai hakmat jomu blei hakani kenok paisi kahana bat ki wei bat kilong kemi jong ka bible kila ai yau kun jong ki sakakam ko jong blei kadon kani ko wei ka long kemi ka kerteng ka Susana Wesley ka kemi jong u John Wesley bat u Charles Wesley kadon kat kendai ngut ki kun ni menta saungut sangut labun kun Henry ka Susana Wesley kadon kat kendai ngut ki kun kendai ngut na ki yap no kisa sa sipaungut kani ka long kemi pinda puli ka history jong ka pasngau tanat kala ban ai pori ki kun jong ka kadi kanong set kanong tiu kanong sat kanong klieng kanong penbit penbiang Henry ka ai por man ka sngi ka bo da ka program bandon bat iwei ba iwei kun jong ka ban hikai kot yeki ban sneng ban krau yeki bat kamtam ban hikai yeki ke jing im kristan ublei na kanika long yeng la sayu John Wesley barok ngitip ueng John Wesley unong yalap uba krau tam jong ka spa snem ka bakat kendai baru sayu Charles Wesley unong tau jing ruai niam uba paunam bat ka wei ni jing ruai jong u kadana ka kot jing ruai jongi ka kot jing ruai Christmas ka baong ngap pat ba angel ki ruai ula tau bon tili ki jing ruai namar ba kini kidon ya ka long kemi kristan ka ba eno ya ki ai jong ka pertaishwa ban wat ya ublei ban ayo jisu ki kun jong ka ban duai na ka banta jong ki bat banyalam ya ki ha ka lenti ka jong ublei Ushamgar la pendon kam ya ke ai ba udon anut banong nong ba nong jingi hadam presbytery dan shibon ki samla ki ba ublei uyoi ba pila i ba ban le ai na ka benta ublei wat sya ba jing dir kan lap yegi let sya ka pulit ka ba jar-jar ka ba kerpang marwai simet syong aki ki jat u jisu pen sayo i ya ke ai ba ublei lebo haka donut jompi unong ruai Bollywood uba paunam u VJ Benedict ubala ruai ke jing ruai film ka babarok ngiala lendet adu ki hep ki barit ka jing ruai ka mendai bah ka jing ruai ka bang I am a disco dancer hagi jing ya tho hagi jing kawai bun dia chat uni unong ruai ulai kendu e ka wei ka jing ka ba krau tam haka ba hemen jung sya penyap seri sabgi udon na pren ka depression yo jing hon na ka mensi bukul mar jing mot ula lek IT la dia ka wei ka jing sengelap ka bala keren sya pangu jisu baru IT semai la ka jong ka jing umat ni ka jing tren bali ka jing sok ka mensi u VJ Benedict ula long u kristan u bashitham bat hadien ka jing kala ka pamut tre syu ban ruai film la ni ban ruai Bollywood ki director, ki producer, ki lawan wat yo banong VJ Benedict wan ngin siu ye me ka dor ka barem ki jing ruai jong me urendang jong me babang palat wan ban ruai biang hak industry ke jongi VJ Benedict uong urendang bau blei ula ayanga ngan ai kelai ka sur jonga ban ya ro
yau trai ublei ulai ke hatam yang bat kata kalong ke sur ke bang bangan ruai bat ke ke bangalaban le kalong ngan ai ke sur ke bang jonga banyaro yau trai uni unang ruai film Bollywood ulawan ruai sini kasih jingi la bon sin badang mana kini kipanai shipau khatway ulawan ruai ke krusit jong ke jowai presbytery ke belalong ha ke balang jowai udang yai beteng ban ruai namar upendon kam ya ke ke ba udon ban pendon burom ya ublei ngijur ruai ngala ai tilut hame kunong penem ngala ai tilut ngidon kam ban pen kerpang yeldi banang kumno ban ai tilut syakmat jong ublei kabalai ban ke bakadu om tang bau syamgar upen kerpang yeldi om tang bau syamgar uma de kijing pensle om tang bau pendon kam yau ding nya masih uba jerong henriu pot kerenyeng kaba khaddu kaba syamgar lale kalong ulas dang naga jaka kaba udon Shamgar began where he was usdang naga jaka kaba udon ngimla banong ba usdang na yin siep ngimla banong ba usdang na ketem sipai kaba mla banong namar udon marway bat ki jingri ki jong selingka bat nakata ka jaka ba udon bat ki masi bat ki belang ki ba uri uyeng nang ta banong long kat balong jia kat ke jia ban pendan burom ya ublei para bangai biye jonga para samla ublei ubu yengi haki jaka ki ba pher jong ka jingim balei kadau barok along bangin pendan burom ya ublei ban sedang ya kakam ban pendan burom ya ublei hakakam bangile hakaktin bangikren hakajingim ka jongi ka paman lagasni Joseph ulas sedang ban pendan burom ya ublei hari nong wei hadu bulayo ban long prime minister Daniel Shadrach Meshach Abednego kila pendan burom ya ublei haka jaka ka baki kidon kim tre ban dem ya ki belai thau kim tre ban ya pen ya ka jinget jongki laka dei bikin rung sakrem ki sing laka dei bikin rung ka lawar ding kim syep tien namar ki sedang ya ki ai baro ban pendan burom yo ublei ulabu yang ki samla bat ki long kemi long pa haki benta ba pher jong ki jingim don na preng jingi ba ki dong hikai school don na preng jingi ba ki professor don na preng jingi ba trei kam office don na preng jingi ba ki kam business don na preng jingi ba ki imlang ka salang ki ba ki sensyar ka khadar ublei ulabo yangi balei ubo yangi hakita ki benta ba pher juga jingim kalong ban long shamgar ba kinjamen sim ban sedang na ka jaka ka bangi idon ban pendan burom ya ublei Uladan uwi rong ba balang perlok bayi jongau la klat no kesnem arjak han riu. Udai driver taksi. Bat ka ba uso tenat ban le kalong. Bakat kali ka ba unya ujutem jing ruai niam bai. Utep igini jing ruai niam bat utem. Balada ki passenger ki snow kelut usu penret umju penlip. Ngasit pentep jing ruai u pendrive nama na ki dukan du lej hatiet. Dia ngasit pentep kuntu de ki hajar lik jing ruai ngaju pentep na ka laptop jonga. Baru jutem jing ruai kumta. Barang kepuan barang dan kejing pulih akal kita ulafun yang baru ya tu ya kata ke experience ke bau ya kendo uang lalai paus nem nganya taksi ngampat jom kini kejing kendo haka bau ladon we ubri uang banaf pedeng jong ke sor selong ula booking ya kali ke jong ula reserve uang mama yang nyelet cete sedam sai baru tahu beriu badeng tai pongsut ula syong tak taksi sedien bau nir ba balang ula ya ula tem jing ruai kumta baru ni bersong kali hadin uang rewind yang se itu kejing ruai jompi utau driver rewind si rewind banda gila poi hang tah dam sai utau passenger na din uang ba ya cukam syakamat ulayat kem tah la poi sajan sling baru uang ba pimdai em badon jing duna ka bor perkat pi reserve yang atang hadam sai pi pale cidu sling ngalasung syep tieng uang em lilai pai nok kali wat ko slai ngan ai ka bai kali pi ula pai benang tau patem bi kata kejing ruai ka ju si keju bandala poy ajan jingking damsai payang ke kali hasai uang ba duai se na kabenta jonga utau orang ba balang banyak taksi uang ngan duai ayu na kabenta jong pi uang pila ya lap ti yang ngah ke kali utau driver uang ngak klem keren ketin belai ayu ya pi uang em ketu ke jing ruai ke pitem ke kali kala keren ya ke mensim jonga pimtip ngami na yeng pan penkut
no ya ka jingim janga mentakasngi henry ublay uyoi badan u driver u bakom mapi u baya lab di kisur jing ruai niam bau blay ulah tahu thamai ka jingim janga sedang naga jaga ka mapi pidon wat ong ngadai tong nong rep wat ong ngam nang banang kiwei lada uniu perlok janga ubla klat no uya thu ya ka experience ka bakrau tam la pelaj im ya kawai ke mensim na kajing yap bom jukut jeng kedujok tang namar bau ngau tenat ban sengap ke jing ruai ro bagi jing mani yo blay ngai ngo yo blay na maka klam covid-19 ngilayai arsnam duna ki yeng ki sem jing ki sawa bitang ke jing ruai ro ki jing seng duai bad wei ulong kepa u batrai kam bahe ba ka business jong u ulak khat long jing seng yang ka por covid ngarung hieng jong u ngi pelong social distancing dia deng mas tu kapor di sep tieng ngim no di kublai kiti syir ki na jenga bia tieng demo uyalam jinga seng la pala live house nem mung jupoi jinga seng show ubon kami ke business jongu henry kapor covid usir hem uyalam jinga seng upuli bible udwai bangai dai tenat udah syat udah ki ber syir yang ki kon bat ki lok jongu don ta kapor ta ka yeng ki bahayeng bahasem andala wai kata ka jinga seng duai hayeng ngong mama ngai tenat igini jinglong jang pi hadu kat ni pi syed hem man sakri u blai tang sieng ru balai pile hadu kan ni pite buang kom no wah pastor pim tieng yo yap nu klam covid ngaken de threat badon ki bawat blai tang ha jing ngi wat blai dang ha gini ki kendiat singi ngam tip silum jeng tia don em ke jing khnyu jumai udon tu jumai ba yakir laki bar kendai steng ngafon ni wei parlok ngong amedan sei wong adon haye ngong ya sngo tu jumai wong yo sngo pastor oh ki status mobile ada mam khin et kwek le thok samla le jang amele wong mas khinyu jumai ngarum skrum jin tia wong ngong amele yu ta khrum jin tia wong adwai ngong ame duai kum wong trai map yo ngapoi sedujok ngong ame sedwai man kasi wong juken mau haba khinyu jumai ni ken mau blai habam don jumai ni sngo kum bam don blay habau doktor ong na sumar cui gi jing pang chompi ni sedang wat jing rap ni sedang ong banang ni ngan jing seng no ngan ai jing ai ngu ngan le kan ni ngan le katai andala don jing tiap pang na blay ula kerku yang i ula le bha yang i ni sngo ba barok ka di ka bangala banga ka banganang banga para bangai bi e jong au shamgar sedang na ka jaka ka udon ban pendon burom yo blay William Wilberforce para banget jong ka Church of England yo i ka jing thit marau jong ki doli ki dok yong ka slave trade yo i ki jing shaban ben ki kon sweat yo i ka jing shaban ben ki kan thai ki balingki yang banjale e ka sanhima sima ulong one of the English legislator pinapuli ka history William Wilberforce uangan yang banom compromise ya ka e ka bangayo i uya kon percaya ke slave trade di England uya kon percaya ke jing saban ben ki kan thai ke balingki bat ki kon sweat la penlong anya kata namar don wei sam larang ba jong ka balang ubayo i bangadon kamman rai ke jing sai haka imlang ka salang Robert Wright barong ye puli unong seng ye ka Sunday school ulum ki kena surok usdang ye ka Sunday school ka beningkong ka Ida Sophia Scudder syua bangan pengkutno ka kenarit kawan se India badu kupa jongka udah doktor bad hakatu kapor hari India ka don kini ka jing practice ya ka untouchability bom syak ban ketak ki hejat ya ki pojat ukpa jongka ida udah doktor senrang bad bon ki kentai ki yapno ki long kemi ki ba armet ki yapno ha India ha South India kadau kolong bakim syak yu doktor senrang ba un sumari ki kentai la le ai na malakhang da ka bor jong ki imlang da salang ka ida ka khanarit kawan syuti badu kupa se India kaya man kamiet ban yo i ba ki khlung kan thai ki yap ki long keme ki yap bau kupa jong ka la ban le ai ru em ba kim sha yo ka lecture no ka ong trai penlong doktor yang ngan le trai se India ki ba yo snoi ki jing duai jong ka dang khat sao khat san snem ki ki kyang o ka khlung ba pli ka syuduai Henry ka duai ka taman ka snem bat ka wei ka si ublay lo jubab ki jing duai jong ka kalalong doktor sisya ka Ida Sophia Scudder anda kalalong doktor kalawan sa India
Bat pitip ke leyu India. Kala sedang ya kajak ai sumar ka berit Bat mentai kata kajak ai sumar barok ngitip ke Christian Medical College CMC Velour. Ka kenarit ka bong try ya rap yang ngan pendan burom ya me hang tai hari India bekilong kimi kiyap ki kentai kimi ojing sumar pendan kam yang ngan long ka doktor jong me hang tai hari India. Bat hadu mentah pendelek Velour kadon kawi ka surok ka bagi ai kerteng ka ida Scudder Road ka surok belainan kita ka kena Kristan ka ba IT ladi ka jinglong samla ban pendan burom ya ublay pada ublay unsay na nongba nongjingi hadan presbytery ya ki samla kan tei bat chenrang ban let ki raye raidam ban tei mod inge kawi ka sengi bangilara ege jing syai jong ka gospel William Carey udai tang nong su juti ula seng ya ka Serampur College baru day founder jong ka Modern Mission ula keren ya ka sermon ka ba crowd tam ka ba uong Kmi lenti ya ki ai ki bakrau na ublay to leru ya ki ai ki bakrau na kabenta ublay Mordecai uong ya ka Esther haba kala syong ka kets iem lenong ka basau de kot ka bakat sau Mordecai uong but batip ko Esther lesi palawan syakata kahima kenang na kabenta ka por ka bakum kani batip bangilawan siya kani gajing seng bau blayun pendan kami ini batip ya gajing tebu bana selendet bau bo yang iya katuko office bangin pendan burom yo bau bo yang iya katuko college bangin rai gajing syai jong bau bo yang iya katuko school bangin lang kamlu jong bau bo yang iya kani ka bor sensyar bangin peni bangi don yo blay ubaim kadawa na nga banang ibangingin sedang balada mengi samla jong kanong ba nong jingi presbytery ngim sedang manuban sedang ladang ingin ngak jar manuban keren ladang ingin syong klikti manuban trei ladang ingin syepti yang manuban yang manlong slur ladang ingin yo i gajing bom shisha manuban yang nakabenta gajing shisha we unong to uong when we do what we can God do what we cannot ladang ile ya kabangila banle kabangila persyang banle ya kabangimla banle ublay unsale syamgar ula pendan borom yo ublay ublay ukhat ingi gisamla jong nong ba nong jingi hadam presbytery ba magirungin pendan borom yo ublay lej nang ni syayin jit ya kapor ban penkerpang ya ladi jit ya kapor ban pendan kam ya kai ka ula bo happy wat ong la syai wat ong la sisbi sedang no igini ka kam ublay unkerku nagamta ka burom jongo amen. Kublay sibun pastor yaga kubur kabapila pensngau hangi kum kajing sang samla presbytery ka kubur kabakot ingi bangin sedang nagajaka ka bangidon ban syakri ublay bat banle yaga kam kababha namar bangidon yublay ubaim kublay sibun pastor ngiduai bublay Onong lorkat bat pi haba pinmi naga presbytery jongi pinyok ban poisuk siaga yeng gasam rengkat bat ki paralok jong pi bat kan maulem ru ya ke presbytery jongi hagi jing duai jong pi blay onong don rengkat lembat pi ha kanu ko por ka ba pi yang ban keren ya ga ktin ke jong ku blay sibun pastor mentangin yo ya ga Ajing penpena na sekretari bat nagabalang. Teman masan serman cua ban pensingaw ya program. Ngidon katukan ni kijing penpena na kaliang jongga jing seng samla presbytery. Kebenekong kajing aingo hagapor sposteng kami sanfanyo hajar laispa Henry Pendutengka. Hagapor shipjisteng Hanya Henry Hajar Katlai Tengka Keton jong kecing sen samla nong bak nong cing hedem presbytery ka ba ar phokundai
house name Arjar Arpenyo kan le Shegajing Seng Samla Nartiang district Katkum Katon. Kawaipat Kajing Seng Samla Nong Ba Najing Hedem Presbytery Kabaat Popra Kanlong Hakabalang Presbyterian ku Nang Ba district Hagitarik Arpolai Hado Arposan January Arjar Arpenreu. Sasisin ngi aigu e oblei bola prio pat yangi no pai jo kan kasingi ban yakan dulang kumne kumingelong hakan ka jaka ban shakri oblei ngai kublei ya ki wepat ki Paratemen Basan ki bawan na ki we ki Presbytery ki district Hapadeng jong kani kejing syakri kejongi kum ka jeng seng semla Presbytery hangni ha kabalang kejongi hangni. Kublai shibun ki teman basan ki bana ki wepat ki Presbytery kejing dorong kat kejong pi hapadeng ka Presbytery kejongi bat hapadeng jongi kum kabalang. Ngai kublai kerpang ya pi kejing dorong kat kejong pi ka ai mensim hapadeng jongi. Ti keju kepor nga ai kublai ru ya Kinong mikmat ki jongi kibadai hapo jong ka district council nadu ECM MDC bat kiwi pat kinong mikmat kibalai don pentalem hapdeng jong kani kijing syakri ki jongi kani kapor bleu na yai kat kui pi ba kijing don kat ki jong pilang ba jong kani kijing syakri blai ka im sim yang ikum kabalang bat ngai ku bleu nakliang ki jong kabalang Kidon ki para bangi ki bayino senyang lem pedeng jong ki jingduna ki babon jong kabalang haki jingdon kam haki jingide bat ka ni ka jing seng Presbytery samla denga aku bele ya i master Nehemia i master Shining Tubru i bele don bentah ka ban yarap Yang kum kabalang ha kajing de berkini kisuki. Te kum juru ngai kublei kerpang na kaliang kabalang ya local MLA i mas ngabalang dahar ibala ai kajing yarap kamon kajong i ha kajing de bat kani ka jing sekri blai kajong i kum ka Presbytery ha kajing de bat kani ka pendal. Ngibu kajing kerku kerdo ya pi lada pi medon markhamat bat ngi hangni kum ka balang bat hapdeng jong ka Presbytery ke jongi ba ke jing ai ke jong pi hangi kum ka balang kalong ke jingker ku na ka penta ka balang bat kum joro ya ka Presbytery ba ngilayo ban syakri hakan de ke jeka lang ba jong kan de ka pendal ka ba pipilan no senyang hapdeng jongi ibu ke jingker ku kerdo ba bleu nang ya don rengkat bat ki kam ke jong pi ha ka pinang la ban syakri ya ka ri bat kejaj benriu hapo jong ka Meghalaya bi ke jongi te kumjoro ngai kublei ya i CM badon borom jongi i temen basan tisuan i balong i CM jong ka JHDC beleno senyang lamba ka jing ai ka jongi syaka balang ka jongi ha ka ban syek ha ke kam i jing pendon kam jongi po jong ka balang kumjoro i temen basan pinong leng i MDC Master Dawan Lendo di balano senyang ban yarap apdeng jong ki jingdon kam ki jongi hapo jong kabalang ka jongi na kabanta ki jing pendon kam hakane ka jing seng Presbytery te ki don ro ki riu shimet ki ba don kata kamen sim jong ka jing yarap apdeng jong ki jingdon kam ka jongi kum kabalang laki long daki kali ki motor ulani haka jinge dei bat ki jongdon kam ban pendon kam haka jinge dei berka kabangi kum ka Presbytery ngi pendon kam ndrenga bo ke jikit bok ke ruyang ye pi blai shibon ba blai no ya ku ya ki jing yarap bahas bon ke jong pi haka jinge dei bat ki jongdon kam baro te we ke jing ku blai ka ba kerpang ka le syaka shnong namdong e tengai ku blai na do urang ba shnong kit khot kinong kit kam ki jong ka baro kiba lakloi ban ai ka kiti kamon ka kiti ka diang ka jong pi haka jingi dei bat ka jingkhia ka khia ka shon ka jongi kam ka balang
nak benta ki jing don kam ha kaban pun krep pun krum nak benta jong kan ke jing seng presbytery semla pila ya don benta lem bat ni ha ki babun ki benta ki ba ngikum ka balang imla ban yeu ya kita ki jingle ba bha ki jong pi ha pedeng jongi ka balang ble nang ya ku ya ki nok kam snong ba ya ka snong i bra ko wei makin nangla ba ne pitulun i kam jong snong nak por se por kum joro nakaliang ka balang ya ku ble ya ka balang arsi hang ne hanam dong ka bala shim kata ka jingtit khali nadu basdang hadu bakut ha ka jingede nak bentai jong kan ka jingdon kam jongi hapo ka jingdon kam ko jongi hapdeng jong kan ka jingeseng de ka jingkular ka jong pi pila kular nadu basdang bani don bertabat ni henry ka balang ngikum ka balang ilayo i ba ka jing sekri ka jong pi bani don rekat bat ni hakiliang baro de ngai kublei ka jing kublei ka bakrpang pi kum ka balang ba phindang long ka balang panakiu nakapor sekapor kum joro ngai kublei iki volunteer jong ka balang arsi ke bala sha shitom ya kemit ya ka step ya ka sngi ka shai hakaban yakit ya ba nak benta ki jeng don kam ka jongi kum ka balang hakaban pria i kali ki motor hakaban pria i ki kam ki bedei haki pat ki kam kum joro ngai kublei ya ka jing seng kentei jong ka jieseng jong ka balang arsi ba ka jing yakit ya ba ka jong pi haki babon ki benta de kublei shibun ngimla ban si kuliang ya kini ki jingle ba bha ki jong pi haki babon setap ki benta de ni hagaju kapor nga nagaliang ka balang ni ai kublei ya i nongkren i reverend bi khonglam ibala ploy ban penkongu ya lade hapdeng ka jingkhot ka jongi kum ka balang ka jingide bat kane ka program de kublei shibon pastor ka jing perlat ka jongpi ya ka por ka koridor ka jongpi ya kane ka jingkhot ka jongi kum ka balang shibon ngelayo ya ka jingkerku hapdeng jongi kum ka balang bat pumjuro ya ka presbytery lengba ka kubor ka papila pensngau pedeng jongi kabong to pendon burom ya ublei ai ba ka balang ka jongi bat kum ka presbytery hibar ka wei menginmi nang ne nginmi rengkat bat kane ka kubor ka ba nginong to ngin pendon burom ya ublei hakis ngi ka jingim ka jongi te kublei shibon pastor blai na yeker ku yepi abe pinmi nang nakane ka balang blai na yeker ku yepi pedang kalenti apedang ka jingai lenti ka bajingai bat kum juro yeki paralok kiba pipilawan rengkat kebalayawan rengkat bat pi te ka ngai ai kublai khaddu yaki lok bae ki parabangai bae ki bawan syakane ka jingsakri blai apo jongka balang ka jongi hakane ka jingseng presbytery kumangaong nadu mne haka jingseng ka panengkong ngi priang singa bahaya pi syakane ka jingsakri blai ka jongi te kene ka dei ka por ka bakaddu ka ba ki babon na pedang jongi ki pai ba ngin ya lek chala ki jongi yang kisam syaki balang ki mengedon langidon hakano kano ka kenhun balang langidon hakano kano ka kenhun niam Belai nang yaker ku ya pi apa pinmi ena kene ka balang lek suk ba ka jingdon rengkat ka jong pi hapdeng jong kene ka jing shikri ka ai men sim yangi ka balang ka ai men sim yangi ka presbytery belai nang yaker rengkat bat pi apa pinmi nang ne pin poisuk poisang cheki yang kisam cheki balang ki ba pidon te badru ka ba khaddu nakaliang ka balang sa chisin ngi katpat ya pi ko mangin katpat menni haba pila menta ngakermen bab ki baro nglalong peladap biang ha ka jinge de berka ktin ke jong belai ka bengelayo sngeu ya ka ba i pastor ila pen sngeu do pendon borom yo belai te henry lang ba jong kane ka por nga katpat ya pi sa chisin shwa ba pinmi na kane ka balang rong biang sekiyeng ke para bangai hapo ka balang ke jungi tenroi ka ba sngeusi ka ba
ka basnusi ka pen long hapdeng jongi kum ka balang ba don ka to kat ne ki rempeying ki ba la phone senga kyong saying jongi mi obriu te ngak kepat na sai sin ya pi ki pai ba yong ka presbytery te em le ki thao ni ki yung ki barap chatai chakdong te mi obru gi te adin bawai le ni te ya lai kat wajo wajamo sa kita thao ki barap chakdong chatai te sap ai ki chik kre ki yong ki kita to ki chik kerpat na kaliang yong i kam ka balang te such sin ka jingedei lomba jokan ke por ka jingker pat kolong ba na kaliang ka balang shwa pin yang shwa pin mi na ka ne ka jaka pej ba na jaka shong ki jong pi yo pikum klet ya ki tiar gitar ki jong pi te tangki ne ki jing perbena bat ki jing kublei na kaliang ka balang teman basan Sherman kublai shibun teman basan ye ki jing penbena jong pi naga balang ta ga jing kerpat yengi bangin sngeu bahasa jisien ban ye treilang bat ka balang bat khamtam ye ki tu gi yeng ki bom yo breung ta kerpat ye pi sngeu bha ban ya leino ban ye rung se ki ne ki yeng jong ki khun jong ka balang khnang ba kan long ga jing kemen ya ka balang tengin ye pui se ga ba kot no jong ka jing syakri blai jongi ha ga ne ka por sa jisien ngai ku blai ye pi baro ki bawan se ga ne ka jing yesang nadu ki pastor ki teman basan ki khot ki dil kiet ye pi ki long ki mi long pa ki lok ki jor ki nong yalam niam na ki wei pat ki ken hun balang ki nong mi khmat jongi ki riu don burom ki bia don lang lembat ngi kum ka presbytery to blai ka jingsuk ondon rengkat bat pi hag ba pinmi na ka ne ka jing siam lang jongi blai nong rengkat bat pi hag jing em jong pi man ka sngi bana ka benta jong pi ki ba lei phai nyai ka jing ker khu ker do ye pi bau blai ka jing sok ondon rengkat bat pi ba pinyo ban pusuk selagi balang ki snong ki thau jong pi ka jing kerpan nak bentai ki driver ba pin sngeu bha ban nong mia kirki than sngeu bha ya sha khnang ba kan om mi kan no ka jing sngeu si ta kumta ka jing khot bat ka jing kerpat ingi kum ki khon samla ha bangin mi nang ne om shu ki samlai ki badu bor handre ki samlai ki bayo ya ka bor ha bangin mi nang ne om shu ki samlai ki bane haju Andre nyelong ki samla ki badon ka jing kella na ka benta ka jing baha ha ka jing em jongi ban syakri yo ublai ka jing sok ondon rengkat lambat ni baro ha bangin mi na ka ne ka jing syakri jongi yo blai ngeni penwai no ya ka ne ka jing syakri jongi da ka jing ruai ka balai spa pra pe pra lai spa pra pe pra ban hadin jong ka ne ka jing ruai ka kerpat e Moderator jong ke presbytery jongi teman san H Kenriam ban pelai ingi da gajing kerku penwai gajing ruai ke balai spa pra pe pra ngas ngeus kem jisu long jonga a ke burom belai ngayo malpa jing pen im layo bat jing suspa dasnam bakordor belasai yanga ngeni ruai barok lai telik dekat bat ka kharos naga jing ruai ka balai spa pra pe pra ngin yang lang baro ngas ngas kem jisum ulong chongan ai ka burom blei ngayo malpan ching pen im lam Yom mancing spam das nambai kodor la sayangam mentah
mentanya benang, mentanya ruain, nyaronong penem, kon badang em, mentanya benang, mentanya ruain, nyaronong penem, kan badang em, ngala ai tilun, ngashem ngâu pam, chính men man yos ngâm, tin ba sa wam, hapo yam ben sim, la yan ben tham, tăng các tin chính in, các tin chính mam, men tha nhà bên nam, men tha nhà hoài, nhà hồ nông bên em, con ba đang em, men tha nhà bên nam, men tha nhà hoài, nhà hồ nông bên kan badang im, ngala ai tilun, ngas ngel sung chaim, man lu nong pen im, ngam ngel kuslaim, mentha yaim, shaneng hapen, ngashem tang ching ham, tang ka ching in, mentha yapen nam, mentha yarwaim, yaro nong pen em, yod badang em, mentha yapen nam, mentha yarwaim, yaro nong pen em, kan badang em. Ini wah. Yai nguai me kukenat. Kubalai alam yang ikum ke presbyteri. Ngilayo shibun ki jingkerku. Lamba jaga negasni. Iduai ro ime tribe men pelaj ingi rengkat ki jingkerku ki babatam ki jeme. Ai ba ke jingai ke badap biang ke jong jus ke sebau trai. Ke jingai ba ke bakra ke pamayan ke jong belai bau kupa. Lamba ke jislok ke batiang ke jong mensim bakui. Dukini lai kini ai syong ai sa. Lamba la ke jong ke jiseng samla presbyteri ke jong i. Hoi lembat ki kun samla. Ki berkedan hasaudong jong ke negeri ke bai ke jong i. Ki bayai wan bat ki bayai kmid ki kmat me. Ki riu ko ki badan ke leng saudong ke patai. Mentah sedu ki babam cukutu. Amen. Aku ri kasih ngajau umat jinglong ko jong pa kori lanang ja shae ki kam ya bachino ya lajme ha utra ya lajing iman kasih tungin benthema
ja bas ngau shir kai man kas mi o ki nan ja